kata singi ko ban tip pi way pe way ba kandan ka gift ka bas special bhai pi kan la kata ka thai 8,000 tak ka gift pikan kan rai ka dinam ta ka ye kan ka gift ka day na ka benta to ki ba comments but view ning kong ya ka way ka music video ka ban sa like ha ka 7 December 8,000 arpsaw kata kong rai ka kerteng ka kun bala ak de Michael bat ikong bet te nga kerpat pi borok sngob habania pet ningkong bat boda ka alam khnang ba phnyo snyo lada poi kane ka jingruai te masan poi ne jingruai phiro kri tak ka like view comments phnyo be 8,000 ka price tang ba tang iwi mo manu ba comments ningkong kinyo te kuble shibun ai